Penher kari India ya misail ubala ban poilut habaro ki benta jong kari Pakistan. Ka India kalap pen iya kabor sipai baklan jongka kata haka arpho tarik mentau benai Agos hakaba kalalong kaba seiso bantes ya namding Agni 5 katkum ka jingong jong katnat ya dari ka jingtip kalap pen scam ya baro ki kendon trekam bat ki jing start kani ka jing persang kalong sibenta jong ki jing persang ba man kapor jong ki nong pedon kam kabatmu ban pentikina ya ka jinglong balap pen kre jong ka sistem kalong ru kum ka jing maham ya kari Pakistan namar ba uniu namding ulaban poi haki benta jong kari Pakistan boro kawai bat udon ru ya ka jingla ban poi wat shaki benta ba jingai tam jong kari China kabakam sutunat kalong baka jingtes jong ka India ya ka Agni 5 kawan tang kumbal live nai hadin jong ka operation sindur kandiat syapang ka jingtip ya kitiki Agni bat Agni 5 o Agni 5 udai jaj namding bapra jong ka India kabala ban siat nas lakhndo syas lakhndo ka India kadon ya ka history ka bajrong bat kin namding Agni series ki balas dang nadu usnem syajar khandai spa prapo khandai hakatai kapor ka India kalates ya u Agni 1 ubadai namding bala ban her kumba syajar kilometer hadin kata ka India kalap penmi ya u namding Agni bat ya u jaj namding bapra lates nengkong house name arajar khatar ya ka jing persang kabak khadu la penlong ha ubrai match jong usnem arajar arpsau hakaba katenat wat bnya bat penroi jong katenat ya dari DRDO kadang tes ya uniu namding hadin balap pendap ya u dakabuj stat MIRV kaba ailat ya u ban siat ya kibabun teli kitong dakaba penher tang shisin namding Agni 5 udon ya ka jingkit kabahe kumba syajar laispa nri program bat ka jingcingai kabasan hajar kilometer hendrei kidon kiriu syempang kibakdo baka India kalap pendona ya ka jingcingai jung namding dakaba penpau baka jingsisa udon ka jingla ban siat syaka jingcingai kaba prajar kilometer ka kaipot jung ka Indian Express kalap batai baka jing penlong ya namding ka airu ya namding ya ka jingim kaba kamslem kabayada ya u naki jinglong jingman kiba kamjur lakban kedo hang ni baka India menta kalakban penian nujor yaladi bat kiri kaperte kumkari Amerika Rusia China France Israel UK bat North Korea kibalak ban shna bat bandon ya kum kani ka bojstat ban shna ya kin namding